Paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Te ha kane ka video kaba mynta kyrpang nga kwah ban kren shaphang kane ka jingtrei hok mo. Bun sien ha ka jinglong briew ka jong ngi pyrkhat ba khamtam ha kaba ïadei bha bad ka synshar ka khadar la hapoh shnong poh thaw lane la hapoh ri Khasi jong ngi hi baroh kawei mo. Bun sien ngi ju pyrkhat mo ba da lei lei ngin ym lah ban ïa trei hok ha kaba ïadei bad u paidbah. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong ngi bad lada ngi trei hok ngi ngeit ruh ba kan sa don ka jingduhnong. Kata ka dei kaba ngi pyrkhat ha kaba khamtam haba ngi trei ha ka imlang ka sahlang ha kaba ïadei bad ki paidbah. Bad ngi don ruh kane ka jingpyrkhat kaba ong ba mo, kaba ong ba kan ym myntoi ban leh hok tang uwei tang ar namar ba baroh mo, kata namar ba kam paidbah un ym don u ba lah ban hok. Kata ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat kaba la nga i kaba la shu thied bha. Dei ba ngi don ïa kum kane ka jingmut ka jingpyrkhat ha kaba da lei lei ngin ym lah ban trei hok trei khuid mo, khamtam ïa ka kam kaba la pynshet, ïa ka kam kaba ngi dei ban ïalam, ïa ka kam kaba ngi dei ban bat namar ba ngi don ïa kum kane ka jingpyrkhat. Hana la ju don ruh ki officer kiba ju pyntieng hana lada phim ïa ai bai kiad, lada phim ïa ai bai sha, lada phim ïa ai bai kwai, bai sikret. Hana ki pyntieng ba kin sa khang noh ïa kato ka skim, ki pyntieng ba kin ym kwah ban pynlait shuh ïa kato ka skim, ki pyntieng ba kin ym sign shuh ba phin ïoh ïa kato ka skim. Hana ki ïa pyntieng bad ki byrngem da kum kata ka jingong tang ban ïoh bai sha. Te lada hi ka bai kiad, ka bai sha, ka bai sikret, ka bai kwai, ka kham kordor, ban ïa kaba ïarap para briew ïa kaei kaei kaba ngi lah ban ïarap. Nalor ba ngi la don ïa ka tulop te ngin ïa ong shu kumno. Ha kaba ïadei ruh bad kine kiba ïoh ïa kane ka skim ïing baduk hana la don kine ki officer kiba leit khrong 1000, 2000 kumto kiba leit pan bai kiad, bai sha, bai kwai, hana ka bai wan ka jong ki. Mo ba lada kim ïa ai, hana ki ïa byrngem ba kin ym sign ba kin ïoh sa shisien ïa ka pisa lane kin khang noh ïa ka skim ba phin ym ïoh shuh ïa ka skim. Hana ki leit pyntieng, ki leit byrngem da kata ka rukom. Te kum kine ki baroh ki long ki bym sngewtynnat kein ban don khamtam hapoh jong ka imlang ka sahlang ka jong. Nalor ba la tip ba ki dei ki baduk, halor ba la tip ba ka sanction kaba ki ïoh ka shim jingeh wat ban pyndep wat tang ïa ka ïing kaba ar kamra ruh. Leit ban pan sa ka bai sha, ka bai kiad, ka bai lynti, ka bai duma, ka bai kwai te te kam dei shuh. Bad ngam tip kumno ki don ka bor ban leh haduh katta katta bad kumno ki nud ban leh haduh katta katta. Ngi dei ban tip ïa kane kawei. Lada ngim ïa trei hok ha kawei dei bad para briew, haei pat ngin leit trei hok? Ïano pat ngin leit trei hok? Bad haei pat ngin leit trei kata ka hok ka jong ngi? Kata ka daw ong ïa phi ka donkam ïa ngi ba ngin trei hok ha kawei dei bad ka imlang ka sahlang mo. Kata ha kawei dei bad ki para briew. Namar ba ka dei tang ka jingmut bymman ka jong ngi kaba ong ba ngin ym lah ban trei hok ha kawei dei bad ka imlang ka sahlang. Mo, ka dei tang ka jingmut bymman ka jong nga bad ka jong phi kaban shu kren kumta, kaban shu ong kumta, ha kaba ngin ym lah ban trei ka hok. Balei ngin ym lah ban trei ka hok? Mo, ngi lah beit ban trei ka hok. Kumba U Blei jong ngi u long uba hok, ka donkam ïa nga bad ïa phi ruh ngin trei ka hok bad ngin leh ïa ka hok. Kumba U Blei u long uba ïeit ïa ka hok, ka donkam ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin ïeit ïa ka hok bad ba ngin leh ïa ka hok. Kum kine ki jingmut ki jingpyrkhat hi ki wan hapdeng ka jingbymtip ka jong ngi. Ne ki lah ruh ki wan hapdeng wat la dang ngi long kiba la tip ruh. Mo, namar ba ngim don ïa ka mon ban trei hok te bunsien ngi shu kren da kita ki kyntien kiba long kum kita ki kyntien pyllait jinghaw kumba ong mano re mano. Ngi kloi ban ai daw ïa lade. Mo, ngi sngew ba kane ka daw kaba ngi ai kan ym don jingktah ïa lade. Mo, ngi shu ai daw, ngi la tip. Ngi la tip ba da ka jingroi ka jingpar hi bad ka jingbha hi ka don tang lada ngi trei ïa ka hok. Hynrei namar ba ngim don ïa ka mon pat ban trei hok, mo, te bunsien ngi shu kren da kine ki kyntien pyllait jinghaw, mo, da kaba shu ong ba ka kam paidbah te ngin ym lah ban trei hok. Namar lada ngi trei hok ruh ngi shah kynnoh hi, kata ka dei ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi mo. Te lada ngi bamsap ruh ngi shah kynnoh hi mo. Lada ngi trei hok ruh shah kynnoh, lada ngi trei pap ruh shah kynnoh. Te ka bha ba ngi trei pap, ka bha ba ngin bamsap, ka bha ba ngin bam klop, ka bha ba ngin bam ïa ka hok jong u rit u ria, jong u duk u suk. Kata ka dei ka jingpyrkhat bunsien kaba wan ha ngi. Hynrei lada ngi long kita ki briew kiba la tip lypa ba ka jingsuk, ka jingroi, ka jingpar, ka jingkyrkhu ka don tang ha ka hok. Bad lada ngi leh pyrshah ïa kata, kata ka long kaba ngi leh khnang. Bad ngi leh khnang. Bad ka don ka bainong lada ngi long kita kiba leh khnang. Kaba ma shisha ka long ba kum kine ki jingmut ki jingpyrkhat, nga i ka la ïoh bha ban shu thied lane ban rung ha wat hapoh jong ki khun samla ki jong ngi ha kaba kin ym sngewmyntoi shuh ban trei hok mo. Te lada ngin ym sngewmyntoi shuh ban trei hok, te shaei kata ka roi ka par kan don mo. Namar ka jingroi ka jingpar hi kam shong ha ka jingriewspah, kam shong tang ha ka jingriewspah tang uwei tang ar. Ka jingroi ka jingpar hi ka wan tang lada ngi ïa bit ngi ïa biang lang kein. Ka dei na kata ka daw ba da lei lei ngin ym dei ban long ki briew kiba ju sngewtynnat ban bam lane ban pyndonkam bakla ïa ka hok jong kiwei, ïa ka hok jong u duk u suk mo. Katno ba la bha ai kan poi katta, katno ba la bynta ai kan poi katta mo. Khamtam ba lada ngi la don ïa la ka jong ka tulop, to ngi dei ban hun ïa la ka jong ka tulop mo. Namar kumba ngi la trei, ngi la ïoh ïa ka bainong ka jong ngi, te ngi dei ban hun ha ita. Ngin ym dei shuh ban kwah ïa kata ka bai sha mo. Ngin ym dei shuh ban kwah ïa kata ka leh ei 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 kam barit ruh, ngi kwah ïa ka bai sha. Te ngi kwah ïa ka bai duma, bai skret, bai kwai na kato ka bhah lane na kato ka bynta jong kiwei. Kata kan ym long kaei kaei kaba bha bad kaba lah ban wanrah jingmyntoi hapoh jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi mo. Namar ba ka jingkyrkhu, ka jingbha ka wan tang da ka hok bad tang da kaba ngi leh hok. Ka jingbha, ka jingsuk, ka jingroi, ka jingpar ka don tang lada ngi leh ïa ka hok mo. Ngi dei ban tip ïa kane kawei, hooid. Ha ka khyllipmat kaba phi kloi ban shim ïa ka bhah jongno re jongno, phi ïoh ïa ka pisa, phi ïoh ban pyndonkam ïa ka. Bad to tip, ngi dei ban tip ïa kane kawei. Barabor ka pisa hi kaba kam dei kaba ngi kamai lane kam dei ka bhah ka jong ngi kaba ngi dei ban ïoh, kan ym neh shan. Kan ym neh shan bad kan ym long ka jingkyrkhu hapoh shnong hapoh thaw ka jong ngi, hapoh ka ri ka raij ka jong ngi mo, kan ym long ka jingkyrkhu, kan ym long kaba bha. Namar ba ngi dei ban tip ïa kane sa shisien ba ka jingroi ka jingpar, ka jingkyrkhu, ka jingsuk, ka jingroi jong ka ri ka jong ngi ka don tang lada ngi ïeit ïa ka hok, tang lada ngi trei ïa ka hok, tang lada ngi hun ïa ka hok jong la jong, tang lada ngi hun ïa kaei kaba ngi don, kaei kaba la bhah, ïa kaei kaba la pynmang mo, da kaba ngin ym kwah ban khwan myntoi mo. Dei tang kata ka lynti kaba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingroi ka jingpar, sha ka jingroi ka jingpar parum pareh jong ka ri ka jong ngi hi baroh kawei. Namar kata, wat lada ngi long marwei, wat lada ngi don marwei, wat lada ngi don arngut, laingut, sawngut kiba trei hok hapdeng uba bun uba lang ruh, ngin ym dei ban sheptieng, ngi dei ban ïaineh beit ha ka jingïatrei hok mo. Ngin ym dei shuh ban pyrkhat ba, oh, nga trei hok tang ma nga marwei, kan ym don jingmyntoi, oh, ngi trei hok tang ma ngi arngut tang, kan ym don jingmyntoi, haba katne bun ba lang, ngin ym dei ban pyrkhat kumta. La marwei ruh nga ong ïa phi, ïaineh beit ha ka jingtrei hok. Ka long kaba ma eh haduh katta katta, ha kaba bun na ngi ngi la ïakren ba kan ym don jingmut bad kan ym don jingmyntoi ban ïatrei hok, khamtam ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang, ha kaba ïadei kam shnong kam thaw, ha kaba ïadei bad ka kano kano ha ka jingim ka jong ngi kaba para briew. Bunsien ngi pyrkhat ba yn ym don jingmyntoi kaba trei hok. Mo kata ka dei kaba la ïoh ban rung bad kaba la ïoh ban shu thied ïa ngi ha ka jingmut ka jingpyrkhat briew jong ngi bad kane ka long kaei kaei kaba ma eh haduh katta katta. Dei namar kata wat la ngi long marwei, wat la ngi long arngut ruh, ngin ïaineh beit ha ka jingtrei hok, wat ym duh jingkyrmen, ngin long ka nuksa kiwei ba ngin long kiba trei hok. Namar ba U Blei bad ka jingbha ka don tang lada ngi trei ïa ka hok bad tang lada ngi leh ïa ka hok. Bad ka bainong jong ka hok ka dei kata ka jingsuk, ka jingroi, ka jingpar, ka jingkyrkhu hapoh ka ri ka jong ngi. Hynrei ka bainong jong kata ka jingtrei bym hok, mo, kaba kynthup naduh ka bamsap, kwah ban shim ïa ka bhah jong kiwei, kwah ban ïoh baisa nalor ka tulop, kwah ban ïoh baisa nalor kaba ngi la ïoh, kwah sa kaei re kaei, kaei, kaei re kaei, kaei re kaei, mo. Te kum kata ka wanrah ka jingtim ha ka ri ka jong ngi bad kan wanrah ïa ka jingduk ka jingkyrduh lada ngi don ïa kum kita ki jinglong ki jingman. Namar ba ka long kaba kongsan eh haduh katta katta ba ngin ïa ïeit, ba ngin ïa tylli, ba ngin ïarap iwei halor iwei, ba ngin ïa kyntiew iwei halor iwei, ba ngin ïa ai mynsiem iwei halor iwei, bad ba ngin ïa trei hok ha kaba kut. Kum kata lada ngi don kum kata ka jinglong, mo, ha kaba kut, kaba kut jong kata ngin ïa bit, ngin ïa biang lang, ngin ïa suk, ngin ïa saiñ, ngin ïa roi parum pareh. Kata ka dei ka jingmyntoi kaba lada ngi long kita ki briew kiba trei hok, mo. Hynrei lada ngi long kita ki briew ki bym trei bym hok, ka bainong jong kata ka dei ba kan ïalam beit sha ka jingduk, ka jingkyrduh, mo, ki jingjynjar ki ap ïa ngi, mo. Ka dei na kata ka daw ba barabor ngi dei ban long ki briew kiba ïeit ban trei kaba hok. Wat la marwei ruh to ngin ïa trei hok beit. Ka don ka jingmyntoi ha ka jingtrei hok, ym ha ka jingtrei bym hok, mo. Ngi hap ban peit ïa kaba kut. Ngi hap ban peit ïa kaba kut. Kan myntoi aïu ba mynta ïoh lehse phi ïoh, hynrei kaba kut ngi duh. Kaba bha ba ngin duh mynta bad ha kaba kut ngin ïoh. Shibun ka dang lah kata, ka dang bha kata.